She's the it girl, she can't control it. She has it. Kawai ka Trok kabadon new registration number AS khanyo C San Riu Lai Nyo kabadangwan na gibenta ka Sor Shillong kalaleit Thung Baji hakawai ka Riat Hamaria poi hakasnong Shangbangla Ribhoi district kat kumbalaya ulum jingtip laya thu bakate ka jingja kalaja ka step jong ka shitarik ujamang hajar pholai hakapor san shitang min step EA laya thu ru bo Nongniah akate ka Trok ula Phet no bat omla bantip satya ula min sau jurne kumnu bat patla ru bantim ba mano bandai kitrai jong kate ka Trok namar Nongniah ula her Krad no yaladi kabadan bok kalong baka klamdan kanu ka jingja ka basnosi ne ka jing mansau ikibriu hadin kumbakat tu kat nepor baki pulet kilayo e ka jingtep halor kate ka jingja kila lej ban saino e kate ka Trok na kate ka Rian daki kali khwai